Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shyllong. Tang hapo kenjat kenta hadin baka Pynbthei kabat jorbha kala jia hapo ke yo Shyllong kabadan Laitumkhrah kala penher serngiu lot ya baro ki nong song yo bad ki nong seo nong tada kadado bakala penlingo lot ya ki pat ba jong ka sor Shyllong Nagaliang jong ka sengking atiar hanyo trep National Liberation Council lengba uba san kupar nong trau ubadai u General Secretary kom Publicity Secretary ula kam baka seng ka shim ya ka jingkit kle ha ka Pynbthei ubam IED ha Laitumkhrah Shyllong kabala jia ha ka shipho tarik ubnai nailar arajar arpuwei ha ka por kumba arbaji ai no phaisngi Uba san kupar nong trau ula penmi ya ka jing pentip ha ka Facebook account ha ka ba ula ong ka Hnlc sashisen ka shim ya ka jingkit kle halor ka jing Pynbthei ya ubam IED ha Laitumkhrah ha ka ba dai bat ka ni ka jingjia ki pulit ka kinhon bomb squad bat ki pulit jong ka East Khasi Hills district ki rang penlong ya ka jing tokit ka ba panya bha bat ban lum lut ya baro ki sakhi satar nagane ka jaka bala mi ka jing Pynbthei ka bala jia hapo ka ni ka yo ha ka ni ka sngi
Parang buat tapi nyila asumare ko mare ni ban bisa neng jang pendek yang dari transformer ngang dari kegasan dah tengah yang hajar kegas sih sampai kegas belum nilai tengah sampai kegas ini seperti lebih masuk manajemen dan sini sebab table imat sama dia hajing syah kapor ba ngami sabar nak jingkang ka balong secondary kan kamde kamin jingkang ngami ang tu nadia ngai kadan tu ka besit kit tenjak kita kharte tu tengah ika undan ubrio teh ngai kata tengah dong himan ngawut kan ni mangan sar sabar kamlo yang ngasasar yang pet yo fila ban brio ma ban weng tengah undan do ubrio yang tam lele sasar tidak hadin tu ngapet yang katu pakam dan syu long ngamtep te long ban sublem ru ngamtep ma ka dei na ka eru ngam kham yo ite sabar klemi ha sabar yang kadang ka baik ru ndai kata ka baik nak klemi ira ma sar dan klemi dan baik kali hiyan no par lain tadi ndai ka baik te ita mo meta ka kita hilap number plate te tiki kili yang ki dei na ko shop jamana ka no em kam dei yo ka dei na ki babu sabar kan ka baik yamaha kamde pan ha just go na ka skor lalong desai lalong defte lalong kelut be ngaklam yo song issue tengah syukat bi yaman mi sabar yang ngam yo i sabai dengir khamat tengah long kalau problem tengah i mi la kami sabar mi na mindur ngam tu ka mindur problem la asu tu ban clear te kalong ke bas khang de tu ka mindur ka de ten am khang ten te kalong khang be sempo kan la sakut senan te adin nasi i daladan hajan ti ka distance ngaban ita kat ni sai apor baca nama kelak long tedam kalan ti apor boy pan tu ngaklam ni ngasu tan katan i sabar ti lam islam kalan te ngasu ong free ya rap lang ini tikiwan ki polis ki dan apor nazret ka em ka dei na ka kti ban ka kejan ke kelas long klen tu ka kti te kelam sa islam Ini dukan dia jupi. long ngimbu long namar ki ong dan enemies long basun ni mah ting ong ngim dan namar nong tri ru ngimpat bu long yele hitang arngot ben ti ngidang clear penai mat ti kuntu la lockdown ni kuntu ti ngila khang ti ngidang suan pun kuit biang kan yang man clear biang na ti kejan fa kum kalau long be ya ka kendro ben kalau long kedai ben ka kendro ti long ka sound kawan ben ka kendro le ko pangayang kajan ka gas ti kam dan jing kamuan ti ka sound madan ka jan ka gas yang ka gas ang kam jan ka sound ka gas ja ada ka kendro ti Kapaning kong kapangiyo jengke pangiyo sngow ya kecing Pynbthei. Ti kani kecaka ka ba Shyllong chronic ba Pynbthei ki transformer. Tinga ro ai malaplu. Ti ngapurkhat to fire brigade ngapurkhat ta ken namar ba kini ki dukan hang ni am si ja kha ya ka to kecing Pynbthei ki transformer. Ti hadin pede ka klem lep shu kalat jong ni. Ngong MP kan ni takam dei re ka kecing Pynbthei transformer namar ba tang la Pynbthei transformer kalat brokoi la lep lor. Ti ngawat jing tiap ngafon ngakeli ngafon shwa namar ngasmo ba ka location kadi hajan yau ngafon i president jong ka market committee ngong pi long kumno long ni madam la kan det kat bala ngong pi bet ya biang pi lemdan ba mensau yang madam tang ti hapo ka ka biar ka ba hajan tam yau tau tiar ba Pynbthei te Pynbthei ka erang tawam de ka gas ki ong air namar ka tukudukan lemdan jing julor napo kan kadai nabar ti EMDC advice nga yung lega wut chatut tinga wan no shani ti ndala yung yo kren ye kitu ki bamensau idon iwe bamensau arngut si parak ya pun ko je ki dukan nanti labun benai ki klemple dukan namar ka lockdown ti kindala yo relocation ti yung tok kinya plino gidang ye pun ko je dukan ti ha kata ka jing Pynbthei iwe na ki si parak la mensau la dei da kayet daki mau daki ite la don ki kat sibun ha kakti ka kejan idang yo emergency treatment mentahan Nazareth idang le x-ray ru penang ba inum ban wat yo don kinu internal injuries itu iparajung ite iklam la su tang ban plate ru ya kakmat namar ba la dap da katdem la su engulf da katdem ha katu kaka ti ndala yu i kum tu tingi mudur bit ba kam deire ka gas kam deire ka transformer mar tu transformer ti hadir dang sia de upgrade ngala kusla yo de tai te ka transformer ru klem Pynbthei te ka jingkali kami ka ek ba Pynbthei ti ngilaya jingtep bentan na DC bat i SP ba ka don ka LED blast kila de ong tamba ka Shyllong ba menta kindang invest IED blast mentaki haban investigate further tikadai ka IED blast but kinsayo ya ka press release na ESP dalade hakaban pensyai ya kata katno ka jingklan
it was a timed IED. Te kalong shocking yang ni bantip ya kene nama na domenengi dang ya up ki pulit bakin ya thu ingi ke ek baja te ngi dang up ya ko official communication na ki police ban pentip ini tambah kene kalong a big shock to all of us and issue I could lay she born ba yo blay ba klam don kanu ka fatal injury ki te ki building shate pindapat lapat lut ki yet Pindapet ki building sang ni lapan lut yit naka impact jong kata ka Pynbthei. Ti imat ba kata ka Pynbthei ka kumbanga sutu na ka brief ka bangayo hendet unofficial brief na kipulet. Balakti batla tep yung tau ID sapok hendo hendet not a very deep digging. They henry all of this ngidang up to be verified by the official communication na kipulit. Kalong shocking yang ni, namar kamtam lagi ginong yaw, ngidang sudah convince ginong yaw bikin dinukit no hakani kedukan batmay. Kani kadigasni kabaar bakaplay kedukan, kadang don kajing snow song shit, kajing snow komen, ray sendet kalong kumni. Ti kalong shocking yang ni, but ni condemn ya kani ka barbaric act namar ba mudur mafise lada don bamansang tinging isu ang kumniken tipat ba kum ini por te de banya pet ha lada don kanu ka jing trainer ka jing le mano ba bu kanu ka tiar ne ba I phla ba kiti ya kanu ka caka lada pi don kanu kum kata ka movement wat nong mentira pentip namar ba kum kani lada day ba mensaw kibriw lada day hakajak hapo kayaw ani pila ban mudur ka kalong ko susi sibun ken